Narumpayu Newskum, ka Chananam Daki Padba, Gabriel Newtap. Kakasi Hills Autonomous District Council ke HDC kala raiban buddin bat ka sorkar jela nakabantaban kentui ka sorkar pedeng bahkan penkalat thmai ka Constitution Scheduled Tribes Order kat khandai spasan pho khnang ban itho karpang bet tangi ki trai snong riulum ka jela kum ki ST jang ka jela Meghalaya yakani ka rai la shim hadin baka ki HDC kala yok pediang yaki jing ujor persya ahlor ka jing yok thit jaka pathar daki breu ki badai na shabar ka jela hapilang kata hapori bhai district hakapot bat ka Assam Chief Executive Member CM jangka ke HDC ubak penyat sing CM haba keren sekilap thai kubor hadin ke jingya kendo ya ulat ke jela CH Vijay Shankar hakalai pauteri urisau ulaong dangshen nileyok pediang ya ki jing ujor halor ke jingjur ke jingyok thit jaka pathar daki breu ki banabar ke jela hakathan pilang kata riboy district nilai keren bakasokar jela halor ke nikapang namaladangi ya keren halor ke Meghalaya Land Transfer Regulation Act kakadaw syai balakhang persya ikibriw kibana syabar ka jela bakin yo thit jaka ha ka jela ka jongi de nakatakadaw ngikwa ban pen kalai ka Constitution Scheduled Tribes Order khat khandai spasan pho khanang ban kadaw syai ki ki trai shnong riulum basisha jang ka jela Meghalaya mereka ni ka an kamshim lakhang satya yaki riulum ki badai ki ST na ki weipat ki jela kum ki naga mizo bat ki weipat ban thit jaka ha ka than pilang kata kumba kalong menta kila bandon ru ki bamdai ki riulum ki bayok lat banthit jaka hakani kathan ulong da ka bapen tiknaru bakani ka executive committee ka bamenta kala simkhe kani ka kam bat buddin harengkat ka sarkar jela nalor kata UCM ula pentip ru baka EC kala pen khamti haka ilaka department bat land department jangka council bakin penbet ya kani ka kam balada dan kam kin sim ya karai ka bating ban penbet ya kani ka jing kabaya day bat ka jingthit jaka da kibriu kibana shabar ka jella hakani ka than khapot ka Assam habakliu CM ulaong hadin balayok pediang ya ka jing ujor nilakot hajer ya UCM ka himamalim namar ba UCM ka raj marwet wa haba po ka jing khmi ka himamalim bat menta ka ka bangila le kalong bangila pen khamti ya kani ka kam saka ilaka bat land department kibala thawru ya ka wei ka committee ka ban khmi ka lor kani ka kam nilapan pau syai bangim kwa ya ki bakum kini ki jingjia bakin wanjia haki weipat ki benta jangka than kum tangin persyang ya ka babhatam ban pen state ya ka jing trekam jangka komiti balada ka jinglong jingman ka dawa ngin sa shim ya ki sin jam bating halor kani ka phang uloong haka joko por ba penyat uloong baka ki HDC kanam pediang satya ya ki application na ka benta ban register ya ka jaka jangki briu ki badai na syabar ka jela Kumtaru, ailat ika komiti bahkan bishar benia ya kanika phang, bat ban sim ya karai ka badai. Nginam pen hun ya no ya nuru henrei, ngin le ya ka ka badai, ban le na ka benta ban yada ya ka khendaw ka siam, jong ki trai snong riulum jongi. Ulo ong shushu.